Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki pulit ka Meghalaya ki la ïoh hynñiew sngi ka transit remand na ka bynta ban wanrah sha Shillong ïa ki arngut kiba shah kem na Indore halor ka jingsuba ba ki don kti lang bad ka Sonam Raghuvanshi ha kaban ïasylla ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Ki arngut kiba ki pulit ki la kem ha ka sngi U Blei ki kynthup ïa u trai jong ka ïing kaba u Vishal Chauhan u shim wai ha ka dor 17,000 tyngka shi bnai na ka bynta ban pynrieh ïa ka Sonam bad uwei pat u dei u security guard ha kata ka ïing. U trai ïing uba shah kem u dei uba la tip kyrteng kum u Silom James bad la ïathuh ba la ïohi lyngba ka video ha ka CCTV ba u dei ma u uba sei tuh ïa ki tiar jong ka Sonam kaba la thep ha ka pla ïong da kaba u pyndonkam da uwei pat u shabi uba la don lypa ha u. La ïathuh ba ha kata ka pla ka don ka pistol, ka pisa bad ki jingdeng ksiar jong ka Sonam bad u Raja Raghuvanshi. Katba u security guard uba la shah kem pat u la kynnoh ba u dei ma u uba ïarap ïa u James ban sei ïa kita ki tiar bad u buhrieh ïa ki jingtip na ki pulit da kaba pyrshang ban ïarap ïa u James. बस, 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 बस। बस। From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.